Na kadu darshan kendra sa jisian pan ni pedang snobhai pi syakan ne katup khubor menta ka janmet haswa bangin ye pet ye ki khubor ki babnia kini kilong kimat ki bakongsan ya bet mai sa kumbalai lak arpulai hajar ngot ya ka jingpang covid-19 habaro kawai kari tang hapo sisni nang keu ka jingdon ki bapang hak jalan Italia Penlong jengnya keran Menteri Rangbado Narendra Modi lembaga phone bagi Presiden dari Amerika banyak beliau jengmut halor ke jenglong jengman ke bami nak ke jengpang COVID-19 ha India pada ke perthai berkuai. Tentu Menteri Rangba ke jelang Konrad Sangmai ki ba banlong ki berpikir nomor ke jengnang keu stat jong ke jengpang COVID-19 kham tam ha kanong ba Shillong. Bad habalayo iya ke jeng kerdo oksigen hakari lanang pendiang ya ke oksigen hakajala Meghalaya. Ngin ya pet menta ya ki khubor ki babenia. Ka tenat ka kot ka khia akalaya thu ba habar okawai kari kumba lailak arpu lai hajar ngot ki briau ki laya bet thma ya ke jeng pang COVID-19 tang hapo ki arpu saw kanta baladep. Katanat ka kot ka khia akalaya thu ba hadu menta kila don hadu kumba arpu pralak prapu ar hajar ngot ki badang don ya ke jeng pang COVID-19 ka balong kumba khat hanriu point lai saw na ka sispa haba ya nujor bat ki balayo ya ke ni ke jeng pang baro kajing don jong ki bala koit na ke ni ke jeng pang kalanang hiar syaka prapu ar point san lai na ka sispa katanat ka kot ka khia kala benrap ro bagi la don hadu kumba ar hajar nyeus pa ngot ki bala khla na ke ni ke jeng pang hapo ki arpu saw kanta bala dep ka bala pen poya ke jing don jong ki bala khlat baro syaka silak handai po nyau hajar ngot hakawai pat kaliang hakajala Meghalaya layok khubor bagi don thmai sa kumba shispa saupo nyau ngot ki briu ki baya bet ya ke jing pang COVID-19 ka bala pen kieu ya ke jing don jong ki padang pang syaka shi hajar sauspa san pun riu ngot haba phai syaka jing eye injection pat kumba khat sau klur san pu khandai hajar ngot ki briu hila dep yo ya injection banya dana ke jing pang COVID-19 hadu menta Menteri Rangbado kari Narendra Modi ulaya keren badu Presiden kari Amerika Joe Biden henen kesngi lembaga phone. Hakan ni kejing ya keren kini kinong ya lam jong ki ari kilai peleu jing mut benia halor kejing long jing man kabami na kejing pang COVID-19 hakini ki ari. Hakejing ya keren Modi ulaya thu bakari kala persangkat bala bat kat la kat yai bante lakam ya kejing nang por step jong kani kejing pang da ka pa penslor ban a ya ke injection ya da bat ban penbiang ya kilat a jing sumar bat ki dawai da shen na ka benta ki nong pang na kaliang Presiden ke Amerika ula pen pau kejing ngau lem ya ke India bat kular bakari Amerika kan a ya kejing kershan haka bayadai bakejing penbiang ya kejing don kam kum ki dawai ki da shen ki ventilator bat ki tiar ki badon kam ban penmi ya ke injection COVID shield Menteri Rangba ka jala Konrad Sangmau laong ba ka jinglong jingman ha ka jala ha ka ni ka por ka long ka ba syong siir ba na ka jing nang pur step jong ka jing pang COVID-19 barula kan tu ikinong syong snong makin buat renti ya ki jing perkhing balaptha da ka tanat ka kot ka khia Konrad ulaong ba ka ni ka jinglong jingman kan nang kham sir khai lada ki pai ba kem buat renti ya ka jing perkhing Kani kejing keren jong Konrad kelami hadian baka sorkar kala dep kemi benia ya kejing long jing man kum baka long menta. Konrad ulaya thu ba hadu kumban repusan nakasi spa kibriau ki bawan phan asyabar lalap baki don ya kejing pang COVID-19. Kum tau la kentu ya barok ki bawan phan asyabar bakin syong penkerpang ya la deh nyausngi wat la ki la dep le ya ka RT-PCR test bat syam makim don ya kejing pang. Ulong syo baladang imla bante lakam ya kani kejing pang tat hado katayaw ka baara ubanay jemang kajing long jengman hakajala kan nang syong sir. We are still seeing a trend where the positivity rate in the state also is one of the highest that we have seen in the past these past 18 months. We are seeing close to 65% of returnees testing positive. That's a very large and alarming number. Irrespective of whether they test positive or negative in the RT-PCR, we are giving a strong advisory to them and their family members that they should isolate themselves for 7 days
because we are seeing that these returnees have a potential to spread the virus. We want to avoid lockdown, but at the same time, to contain the situation, we need to put more and more restrictions at least in the Shillong city area. Hadian malasakhi ne ki waipat ki banta jongkari ya ka jing ut jing nam at ka jing yap jong ki breu na ka jing kerdo oksigen ka sorkar Meghalaya kelanang penbiang ya ka oksigen ha ka jala. Menteri Katanat ka kot ka kia iba AL hek ila pentep ba ka sorkar Meghalaya kalabo ya ki pressure swing absorption lani PSA medical oxygen generation plan ha ki lightly ki jaka ajing sumar ha Shillong ki ba kanthob ha RP Chest Hospital ha Shillong Civil Hospital bad ha Ganesh Das Hospital. Menteri ulaban rapro bak office trekam jo menteri rang badu kari kalapatha ya ka sorkar Meghalaya banbo sa lightly ki oxygen generation plan kata ka wai ha East Khasi Hills District ka wai ha West Garo Hills pat ka wai ha West Janta Hills District. Today we have discussed in the review meeting health and Shillong Civil Hospital. So we are getting three more, already installed in three places, Ganesh Das Civil Hospital and RP Chest Hospital. And now three which is under PM Care Funds. So they have told the state government to be ready for infrastructure. The state government now almost ready for infrastructure. Then the people from the center, which is already given the maybe allotment to anyone, to install the oxygen generations in these three districts. Hadian ba kajing don jong ki bayo ya kajing pang COVID-19 kelanang kiu hagajala ki buar penya district ka West Khasi Hills kila rai ban pen klan ya kajing ya kon persya ya kani kajing pang. Dr. S.A. Lengdo, District Medical and Health Officer West Khasi Hills District ila pentep ba hado menta ki don lai pu saungot ki bayo ya kani kajing pang haka district bat bon na padang jongki ki dai ki bawan pai nashabar kajala. Katanat ka kot ka khia arangkat bat ki bor penya district kila penlong ya kajing ya lang bat ki nong penya chnong ki he sorkar bat ki doktor khnang ban kan tiu ya kajing pen sapriang jing tep syaki pat ba halor ki lat jing ya da banya khon ya kani kajing pang ki bor penya district kila kan tu jorro ya ki pat ba ban bor per kheng ya ki kan don bat ban let a ya ka injection ya da khnang bon la ban ya da na kani kajing pang ki don palat khat ar hajar ngot ki bala deb ban a ya ka dos ka baning kong jong ka injection ha district bat palat lai hajar ngot kila dep ai ya ka dos ka baar. Untuk bentang ini layo West Khasi Hills ngadon total of 34 active cases. Adu bentang ni padio case bagi nak ni community tadi di returnees. Bun ki ngangi bantah ki badon they are all mild cases ki bade any serious case. Dah adu bentang the vaccination status we kadai 62% jangka first dose. So now we are still going on with the active vaccination. So ni dan meeting bentang ban ni nyarai ban ni train inter departmental convergence kan don hakan ni jing train jang kan COVID jong kram COVID banginya te lakam yu kram COVID ba umum saprang ka Meghalaya Asha Worker Union hnen gasngi kale kando ya ka Deputy Commissioner Kariboy District ban pen sngo halor ka jingsha thombor ban ka jing beki Asha haka district ya kando ka union kale thu haka Deputy Commissioner ba iwei naki Asha ila sha thombor haki nong song snong jong ka wei ka snong kat ba idang don haka COVID duty. Hakan ni kajing laya kendo lalam khmat dai kong Mira John Mersing President ka Meghalaya Asha Worker Union. Hakan ni kajing ya kendo ka union kala IT ro ya ka memorandum sya ka Deputy Commissioner bat ka Deputy Commissioner kala pentikna bakan shimkhia halor kani. Nongpo di district Mentagasi kadau bat nakaliang kajong iru iksaay ke information ke ya barokhat kirang basn kadau ko bakungsan ba pelong ini dunyawan mentahang ni hadisi jong Kariboy district kadai lang ba kajing syak takti jong iwai Asha jong ni kabadai man ark sautarik kabadai hapo kasinong jerasi kabahap hapo kanong po te kajing syak takti jong ini Asha ro batkum kajing tip jong ni kadai tang na kadau ba ile halor jong ka COVID 19 te kalong ke ke basngsi iken nakaliang jong ni nalor ba ki Asha ki kinong try mon sobha kitray na kabanta ka kot ka khiya kabanta ka jing bha ka jing minat jong kipat ba anong Shillong hi nakaliang jong kami Meghalaya Asha Worker Union hi mismo gamitan ka jing small kan balada ka don kono ka jing suk kidai man panyasuk hapo ka an om ya ka bakin panyasuk hapo ka sinong
ngin ye pet pat menta ya ka Shillong jingman ka sun beneng ka jingshet jingkret ka sun beneng ha Shillong ka long arpu nyau la khan nyau degree Celsius ka jing sngam khau khau ka long sau pusau nakashispa aman step bat sanpu ar nakashispa janmit kala bandon ka jing hap slap ka ba malumala ha Shillong bat ki jaka ki ba marjan ngi pen kan mau ya phi baya kani ka khubor jong ngi phila ru ban page live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong na lor ka ba POE ha ki television phila ru ban let ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka banta ki khubor ki ba man la ka sngi ha shwa ngin pen kot ya kani ka khubor man ta ka jan met ngin ye page biang sa sisian ni ki mat ki ba kong san ya bet mai sa kumba lai lak arpu lai hajar ngot ya kajing pang COVID-19 habaro ko bai kari tang hapo sisni nang kio kajing don ki bapang hakanong ba hakajalami karya penlong jing ekran menteri rang badu kari Narendra Modi lembak phone di presiden kari Amerika banyak beliau jumot halo kajing long jing man kabami nakajing pang COVID-19 ha India pada kepercai baro ko bai Kentu Menteri Rangba akan jelau Konrad Sangmai di pai ba ban long di ba pikir namar kejing nang kiu step jong kejing pang COVID-19 kham tam hakanong ba Shillong bat habalayo iya kejing kerdo pa oksigen hakari nanang pendiang ya ka oksigen hakajela Meghalaya te katto ngela poi chaka bakot jong ne ka thup khubor jong i manta ka janmiet tungin kan mau ba ka jing pang COVID-19 kala nang pur state tingin kan mau bangin deng thi kana ya kamas ban penya jingai iwei na iwei pat bat ban sat bha ya la kikti titat hado me siam biang bat phila shai ka sngi hakajo ka por ko blai phi baro 랑니 장기 당하니오 서와치야 비스 마 타능 제카이 타능 아가네가 프링프링고 자가다 엑세서스 가보 네바 기스코 데스까 나오 온티샤 두고보 바다오 타능 게땡아